Ni. Apa so Friday? Tambah kam duit lah singkang am tas ni. Kublai YP, mga Melvin Mukim, nakafilm Haling Kabneng. Nakumen ban pentip shapi, ba nginwan rab yang sa sisi ni kafilm, ha ususo tam auditorium, naruga kapra tarik, adu laipuwe tarik ubanay jamang. Kipor kilong, kanar baje mensngi, san baje janmiet, bat hanyo baje demiet. Kurmen manyakandu abiyang YP sa sisin. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nakamta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council. Ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka seng samla kur lingdo nong lain hapok ka jingalam jong president uba sebor lang lingdo nong lain kira leit banyak kendo yo superintendent of police ka East and West Khasi district ban budin ya ka kes ka badai bat ka jingsha penyam jong uba Thailand lingdo nong lain ha ka snong permadan uba sebor ulo ong ba hadu menta ki pulit kimpat tip ya ka daw ka jingyap jong uba Thailand namar ba ka postmortem kadang yan ulo ong ruba ka kur kam ngen bakan de ka jing penyam hi hendrei ka de be ka jingsha penyam Ulong rubah kakur kan bud dian banyak yakani tar hadu benderlap yakajing shisha baro kenang bagi beron keti kin syakem. Kuman shpen kin mau balalap yakamet jong ubat Thailand na kadukan syah haper madan. Berkajing subah syak penyam kadai na marba udon ikidak yakun ya kaba ki ben ki miet berkitiar kitar hadukan kirasa priang lun. Na kaliang jong seng sam lakur ling dok nong lain. Te habang i ka tuk buat pamenin kajing syak pen kajing yam. Trong ba Thailand ling dok nong lain ha pokus jong permadan kala pen lingo yang i kakor hi prokwe yang la i ha poka grup jong kakor ling dok nong lain bat kala ong bangi de ben chim ke i senjam ki beran kam ha bai de kan i jing yam bat ni kat ka ni i kat ka news ka ba mi ba menin kam i kop ba upenyap hi rei kapala akap ki tiar ki mar ki mata ha po tukan keperalun berkam ikop kebah siap hi nei lai thu ba jing kadi la bandai ke jing sat khat hi sat khat jubor jak jing im jong ba Thailand ne bat mentak si bat nakaliang seng sama kur kalawan hari bran ban ni kendo ESP ban ni kren ban ni wat ban ya ke ka daw jong ka jing yap jong ba Thailand ban habang ni song mantan ni kren ban ni ong ba bangi yong ba na ESP ru ilong bangin simkhia bat ngi ru imbandur bat ngim sukut tang tasi ban le akan ka ban budin bat ban ngin ong ya kan ka kes ban sukut otang tasi ne ka sukut otang sitio artio rei bat hadin sitio artio ngi aipor bat ngi ong ngin budin ban ngong ba lada ka jingyap ka de bandan ka result na kai ka daw ka jong jingyap namar ba imla ban ong kanu hunu kadaw menta namar ESP ru yong palaban ai ya ka kadaw jong kajingyam namar ka postmortem kadang ya menta kadang dan hat nigrems mentan ru ngadang spun cepot nigrems pensisya da ladam nem padam te ngin ap ya kata kai pon bat ngin sukut tanghane rei ngasu ong ipi lada kade basya penyam bat kitu kinong penyam namar ba kidiban ngat ka BNS 103 bat kidiban yo kat kajing saja jong ka an kam syukun ba kitu ru kim dei ban chi ong ba la da syakem tang si lai banai sau banai ru banai ilayo jamin bat kalong apa pinslur ye kinong le kam man ban kharo ya pok ka jala jungi ni kadi ka jing yap ka jing syap nyap beriu kala kharo la jersi kala jelei palan bat ngai isir kai bat ngim i don chu ka jing singai hak imang salang la da halong ngini ki kes bat ngong nakaliang jungi ki sang-sam lakon ngi laong ESP mod ngi sania ha police department jong meklia ka Ribastan ban ngi ka jing sampang jongki ban ngi ba teknologi ka ladai ka basuk ha banwat ka daw ban ngi tip ba kamden ka jing ba maki ken penpau ya ka daw jong ka jing yap jong ni ba Thailand ban ngi scam ban ngi nap yu tau so uta ka kata ka daw jong ka jing yap ban ngi susianya ekta yang ngi numpat ong gai daw rei ngi scam kadi ngi da pik ka jing ja ka ba ka news ban ngi ba kadi jing sap penyap hi
busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.